Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ka BCCI hakini kising kalapan banai ka song pisa ka bahebha nakabanta ka Indian Women's Cricket Team hadin bakal longru kum kata ka champion jang ka ODI World Cup nakaba penremru ya ka South Africa. Usketri jang ka BCCI u devajit saikia ulayathu ba ki ialehkai nakabran langru ki support staff kin yo ya ka song pisa kumba sanhuai klur kum ka jing ithu ya uni ujing yo jong ka team India banra ya kata ka kop haka jing yalam ka Harmanpreet Kaur ka India kala job ya ka South Africa da sanpo arran haka final jong ka Women's World Cup hau banai baladep u chairman jong ka ICC u Jaisha u lepen bana ya ka jingpen kiu jong kumba lai 4% ya ka song pisa jong ka ni ka World Cup haka ba nengkong ka long kumba lai $1.5 million haka ba lepen kiu sya ka $1 million. Nalor kan ni ka BCCI ka lapen benaru ba kan ai ka khusnam sya baroh ka tim India nadu ki player ki coach ki selector bat ki support staff da ka ba ai kumba sanhuai klur tyngka kum ki ba job ya ka ICC Women's World Cup ka India ka yo kumba lai phonyo pan lai klur ka ba lakiu da arspa lai khundai percent house name arja ar haka ba ka Australia kala yo kumba khatwai klur tyngka baroh ka song pisa jong ka arwaja arpusan Women's World Cup kan long kumba shispa kan crore kaba long ru kaba yajan bat ru kaba ya laisha habayanu jor yaka arkhundai klur balasam haka World Cup arja ar bala penlong ha New Zealand kaba kham kerpang shu ha news nem kade haka sin ka benengkong ka ICC kala airu yaka juk ka song pisa na ka benta ka World Cup ki shenrang bat ki kynthei baru habak hinlang ha news nem ka song pisa baroh kala tamru ya ka arja apulai Men's World Cup ka bapoy kumba prapusa klur tyngka.